ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Kahinyutrap Achik National Movement kakat saw truk udampang arja husau kala IT dekat khas ha ulampang juga yang dor barthauan ke jelau Thomas Isangma daga jingkerpat ben pencluri ke dekat juga yang dor barthauan bikin keren daga tin khasi bat garo application bentah ke jingata kat kumbal ajing bit daga rules of procedures and conduct of business haka dorbar mangtingka juga yang dor barthauan ke jela keban sedang nadu kakan truk mentau benai. Presiden Keseng Balam Prangkar Beni hakajing keren bekilat patai kubor uloong bakam bentoy bencupa tangi ke resolution jika sorkar India ben penrung ke ketien garo bat khasi haka kernit bapra jong geriti sensyar kari India hendai ke badan kam kolong baka ying dorbar thawaan ke deban sedang penyekren banya thiriata de ketien khasi baka ketien garo haka ski syong dorbar. Haka bayade baka jingdawa ban penrung ke ketien khasi bat garo haka kernit bapra jong geriti sensyar kari India u presiden ke HUNM uloong baka seng kesanang ya ibu din syua ban shim ya karai ban penlong biang ke jinga ki anong ba Delhi haka wat ke baar. Ka jingi kendo jong ka HUNM ya u speaker jong ka Meghalaya Legislative Assembly kadai namar ba ya ka ketin khasi bat karo hak arpanyotrik jong bunai September jong sunam jakat pra lapas ya ka resolution daga Government of Meghalaya poga jing alam jong ka sorkar MDA 1 upor tehenrai hadu kini kisngi nalyang jong ka sorkar India kampat syamla ai kana kono ka signal balano en kentup no ya tin khasi batkaro syakit pra jong ka artisan jong India. Tinamar kata kum kaseng kalau ada buan penlong jengki ha kalai tarik lombar jong sunam berang sudap bangila semai ngila kular syaka ri benriu ba nginom song thaj ni yai budin ba kat hado ba indayo timber takas ngi lawan hangne bad uspika namar ngitip syai ba ka dorbar ka session kan long la sisngi kan dotrek ngila kentu ya uspikar ba nado ka khandreu torek nang ne shakmat ba ka Meghalaya Assembly bat baro ki reu pungot ki MLA jong ga jela Meghalaya kum ka dak jong ka jing pen I ka sarkar India watla kam sempat la implement ya kana ka jing kwa jong ga jela Meghalaya ka jing kwa jong ga jak ben reu ba nado ka khandreu torek nang ne shakmat kat badon bar ba UMLA karo hapkan karo UMLA khasi uhaban kan khasi barada UMLA karo suto ijing kan khasi ka sarkar Meghalaya kan haban bo daw no translate ada ukaro suto jing kan khasi da ukhasi suto jing kan karo ka kamram jong ka sarkar Meghalaya lengba speaker ki habbo no translate knang wat pen I ka partai pen I ka sarkar India ba watla pimpat recognize jing tin rai mangingil kum ka jela kum lanai kum ka jak benreu min haban pen kamno bat nila dawaro na uspikar ba pi kum kinru pungot kino to an nang pen kam ma pi ha assembly nang ki ke HNM hadali bat nila ya turo hai uspikar ba ke HNM ka long ready ni abstang ya ka kuman batmai enda ka sarkar India kala pom ni ka batmai ke HNM ka long ready ba ngin lek ban ya ki da ka khamtang bat nila tu hi ha uspikar ba Nyimton por ban suiki jai kumbang eki manakane ka sit in demonstration ringi larai ba daga jeki kebajor daga cing kebe long kebajolong bat ngilai de betu hai ba daga hunger strike ka HNM kala decide na banta ba kine ki jingdawa jong ka jaj benreu kine ki jing kwa jong ka jala Meghalaya kin yo no bat ka skor India ka de ban sngap ye kene ka sur jong ka jaj benreu ka de ban sngap ye ka sur jong ke jela Meghalaya. Meghalaya jong speaker ula ai jing kublai yengi kum keseng ke babudin bat u Meghalaya jong iru ila kular ba naduk khandeu treki ban hab ban le kumbal ke ke ba keseng ka ai jimut nomor pi ngi sutu baldangi kum kitrai ri trai muluk ne kum ke jela Meghalaya
ngim penon kam ya ketin lajong kumno ngin expect ne kumno ngin kinti bekas kiwe ne ka sarkar India ka ba nadalhi kan simkia rangingi simkia kamot ka sarkar India ro kan suthu kan jing simkia jungi kita ki jing ya thir jing ya tai jing discourse jung ka sang H&M batu speaker ha kan ka ski pemerintah Nagaliang jung speaker mana la keren ngi rek basai ong ba ngin percang man la hak ni ka session ka ban wan jong ka mikli legislative assembly tingin nagaliang ka seng pat yo speaker ngi la keren rek basai ngi ong ba ki ka mikli legislative assembly ka la pas ya resolution lo ong ba ho ya tin ka sibuk tin garu de ban itu ngin nagaliang jung seng la keren rek basai ngi ong ba ka mentoy ban su pas ya ka tu ka resolution klem dak praktis ki ong ba dak tin pereng ki ong ba it is better to practice rather than to preach. Lani you preach, lani you practice what you preach. Tika ka bang ikwa naga sarkar Meghalaya menta naki ripungot higi MLA kolong ba kumba pi pass ke resolution tele kum tagan nai pass ke tu resolution la dep thok pok ko te bu nong tu kam don jum toy ai ta ti kumba ong presiden mana ba nakaliang juga H&M hi ka kam nom chung thach kat ba kne ka isu jong gajat beriu ka jongi ka ba ngila da trangsha ma gajat beriu jongi kala da trangsha na du kam chua ba kni ke de isu ka ba kongsan ka bala ban kentiu ya ka bah kamian ya ka yok ka kon ya ka jingnang jing start ne po ka jela ka jongi tina kaliang jong ka H&M kum ong presiden mana ba lada ka Meghalaya Legislative Assembly rengkat bat giseng balang ki ba fer tup lang ya ka H&M yetre lang hakaju ka Shatri in let yakun biang Shadelhi ekin yakun maki hang ngin yakun mengi Shadelhi ngatrai kini ka isu ka ba ka jabri jungi ka trang kan poisa ka thong jong ka chung